Baroh baroh ngi tip, naduh u khynnah, u samla, u rangbah haduh ba la tymmen, ngi tip ba ka jingbitar kan ym wanrah ïa ka jingsuk. Da kane ngan pynbud, ngan ïathuh ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba ïahap bad kaba ïasyriem ba balei ngim dei ban shim ïa ka rai ha ka por ba ngi bitar. Shisien la don u ksew bad ka pukni ha kawei na ki khlaw bah jong ka ri ki mrad. Ha ka jingïadon lang u ksew bad ka pukni, kumno re kumno kine baroh arngut ki ïa poi sha ka jingïakajia iwei iwei. U pukni namar ba u lah ban hiar sha jrong, u kop shi kop, kop shi kop ïa uta u ksew. U ksew bapli um lah ban hiar, u tang shu peit ïa uta u pukni. Hynrei kyndit u la kiew ka jingbitar namar ba uta u pukni u la ïa kop beit ïa u. U la kiew ka jingbitar ba uta u pukni u la ïalam ïa u hajan ka riat ba jrong tam. Bad uta u pukni u la hiar, u la hiar shi hiar, hiar shi hiar. Bad uta u ksew pat u beh ïa u nadien. Ynda la poi ha kynta ha ka riat, pukni u la leit beit shaphrang. Hynrei u ksew pat da ka jingbitar u la noh shisyndon, u mut ba un ïoh ïa uta u pukni. Hynrei pynban bapli u la hap noh shapoh jong kata ka riat. Kane ka jingïathuhkhana ka ai ka jinghikai ban ym shim ïa ka rai ha ka por ba ngi sngewsih lane ha ka por kaba ngi bitar. Namar bunsien hi kine ki jingshim jong ngi ïa ka rai ha ka por ba ngi sngewsih bad ha ka por ba ngi bitar ka wallam beit sha ka jingpynsngewsih ka jingim. Namar ha ka jinglong jong u briew baroh ngi hap ban ïaid lyngba ka jingbitar, lyngba ka jingsngewsih. Hynrei kaba ngin jied pat ha kum kata ka rukom ka long kaba sniew ïa ka jingim jong ngi. Ka jingshim jong ngi ïa ka rai ha ka por ba ngi sngewsih bad ha ka por ba ngi bitar kam long kaba bha. Lane ha ka ktien phareng ngi lah ruh ban ong, the choice made in anger cannot be undone. Khublei shibun ba phi peit ïa kane ka video. Lada phi sngewtynnat, sngewbha ban like, share, subscribe, khnang ba phin ïoh ïa ki video ki ban sa upload. Stay blessed.